haga jingwan simbenta jong ki sangut ki MLA ke Riboy district haga jing penlong jong ka RBDSA ya ka jing rakhe lengkhu dap snem ka basan pau jong ka kanhon lane ka jing penha perda ya ka jing rakhe jubilik siar kila penpau ya ka jing menjur bat ai jing kersian ya ka jing kren jong MLA ka omsning Dr. Celestin Lengdo ka bol ong hakmat menteri rangba Konrad K. Sangma ba hakmat menteri ka transport jong ka sarkar jela uba waidat miki sila banamar ka jingdon jong ki nong ilekai ki batbit bat kebijuan bah khmat ha ki jingi lekai baper la ka dei ha indoor game ni ka outdoor game ki samla noi lekai na Riboy district ki wan bet chakmat henry ladepet pat ya ki jingdon kam jong ki samla om syam pat lala ban ai ki jing kersan ka babiang na ka liang jong ka sarkar bat ka bah khmat ne ka jingdon kam jong ki samla ka dei ka kilan met ni ka mandan ban ni lekai da ka bau ni MLA wala bu da ki kintin ki baong baka bah ban bet yo sombai ha ki jika bala tim bau tau sombai unsai ki so kini kalapan syok jengmut ya ki MLA ke distrik namar ke jingdon jong ki nong ilekai ki batbit Henry ki madan kimlong ki babiang Henry habau menteri sarkar wope ya ke transport uba waidan miki selau la ajing kren ulai thu ba shibun lapan mang jingirap Riboy distrik Henry baro ki projek ki belapan mang Riboy ki dangdon hak benta baka kam kadang ya cacat bat sian on sala ban plipai ba no ya kini jekai lekai katu kene ki projek ki bahe ki balapan mang sya ka kam ilekai hak ne ke distrik ki kenthum kawai ke madan ilekai ha mau hati kabalapan mang hadu shiklur khatwai laktam kawai ha bernihat kabalapan mang shiklur ndripau laktam kawai ha umbuda kabalapan mang shipau klur khandai pulai laktam bat kabala jandep artat ke jingsana kawai ha umtrau umsning kabalapan mang laiklur arpsau laktam nangta kawai ha chincana paham sim kabalapan mang khatsau klur arp khandai laktam bat kawai ha nongsder kabalapan mang shipau klur silaktam ki bagi projek ki bahe Henry ki bakamrit kidang bunba bat ka badon kam bagi paiba ka distrik Riboy kin yaisha sa shipor arpor bani opendep yakin ki madan ki bala penkre da ka sarkar na ka benta ka bit ka biang jong ki samla nong ilekai kene ki distrik bat on dalala ban pendep yakin ki madan he kan long ka jingmentoy ki bakrau na ka benta ki samla nong ilekai ka distrik Riboy ul ongru ba omdei ba sarkar kam syam la phai khmat sekanek distrik ka badon ya shibun ki nong ilekai bat ka jingdon jong ka RBDSA ban lumlang ya ki samla nong ilekai jong kanek distrik Henry kat kita ki projek ki belapan mang ban yerap ya ki Riboy distrik shen ki samla kanek distrik ki nangla shushu ban kiu syakman bat syakman shushu ul ongru ba ka don ka sports quota na ka benta ki nong ilekai ki batbit bat yo khusnam na ki lempung baper bat lengba ki rukom penmang jingirap ya ki nong ilekai ban rung syaki kam sarkar lese kan de kalat ban rung syaki kam sarkar lengba ki jing ilekai sports bat ka badon kam kalong bagi samlakin trishitom ban ilekai bat yo ya ketika lat jingirap ban rung syaki kam sarkar. We want to invest sports infrastructure. We should find out the areas where the youths naturally are inclined to play sports. So Riboy is a very good ground to invest infrastructure. Don't invest in places where people have no interest to play sports. By our performance, by our victories in different competitions, I can proudly say, along with the president of RBDSA, Riboy district is a fertile ground to invest in sports infrastructure. Please invest more, I will request our Honorable Chief Minister. The first and only artificial turf playground is coming up in Umbuda. We need much more because areas from Umsning, areas from Bernihat side, areas from Boirumbang, all of us cannot come to Nongpo. But majority of players are from Umsning area. If you want pineapples, invest in a warm place. If you want good players, give infrastructure in a place where people are naturally inclined to play sports. And I fully agree with the Honorable MLA of Umsning that Riboy district, the youth of Riboy district, be it boys and girls, you have the potentials, and I also do agree with him to request our Honorable Chief Minister and the Minister of Sports for different
infrastructure of Riboy district. As Dr. Bom has rightly said, that we have to invest rightly. It is the fact, if we have seen various athletes who have represented the state, most of them, or a good number of them, they represent Riboy district. Artali gikintian di bajupan kenmawin na kapaneng kong kalong. Don't miss to say thank you. Nilio Ishishaya ka Jingkiu Jong ka Riboy district. Nimla ban klet dang recently hapo ka Meghalaya Games hapo Tura hapo Garo Hills ka Riboy district kalawan Baar hadin ka Shillong ka East Khasi Hills. Kabang nimla ban compete ladangi pet ya ka Jingdon Jong ki infrastructure lani ki association ki prepare hak East Khasi Hills. Tamba wat kataro with all those challenges ka Riboy district kawan Baar. But nimla ban kret dang Chisnem menta ka Riboy district kalara burong ya ka state jongi da ka bajok ha ka Subrata Mukherjee ka papo Delhi ton ai ka jing thap ti ka bajam na kanta ka nong yalam na benta ka school na benta ka players jong kene ka thai but dang recently ro ha ka Meghalaya Games usnem arajar atusan hang te hapo joai ro niliyo I ba ka Riboy ka layale kai bha hoy kumu sports minister ngas ngau kemen na marang tu ka por pat piyo balai tambawan Baar ka West Janje Hills te na kata daw ngam kemen di kendiat kumu sports minister Henry ngayo I ya ka potential ngayo I ya ka jing trai shutom jong ki kon samla jong kene ka thai na marmdei tang ka sports langa pet ya ki feel ro ngayo I ba maximum na ki samla kiba pendon kam ya ka scheme jong ka sarkar ka dei Riboy larengi pet tang ha ka hello Meghalaya maximum ki youtubers ki nongshna music video ki content creators dei na po ka Riboy district kane ka pan I shisha ya ka potential ka bapidon but nakaliang jong ka sarkar ngahang ne kum sport minister kane ka jing trai shutom ka jong phi kam klem le no hoi kini kirang ba kila ya keren mentan kila pensngeu ya kejing don kam jong ke sport infrastructure hapo ke Riboy district bat ngan ya tho ya pi tang san snem ngan nam shim ya kan yau snem siteng kejing don jong kene ke sarkar tang san snem kas sarkar Meghalaya kejing yalam jong isar Konrad K Sanma kumi chief minister ni la invest kumba sanspa lai pum nyau crore hapo ke Riboy district kata menshwa ka dei ka annual budget jong ke sports department tamba menta sanspa lai pum nyau crore la invest tang hapo ke Riboy district ngan chupule tang kato katne khndet ki major project ngan nam like ki details itu kiba shipau khatsan artulak kapanang kong kadai ke development of football ground including construction of cover sitting gallery fencing and drainage at Mauhati Riboy district ka kabalakot shado ka shikror khatweilang ka weipat kadai improvement of playground construction of RCC covered gallery slab drainage chain link fencing at Banihat Riboy district kadon phase 1 but phase 2 kene kalakot kumba shiklor nruphola but nabenta ban yo ya ki madan kakum ka juk ka pamenta ka ban yo ek standard nila pentrairo nabenta ka laying of synthetic football turf at Umbuda ground kene kalakot hado shipau crore kandai tu lailak nrupo we hajar but kene ka kam kala ya chikmat kala poi kumba nyobusan persen ke progress bat Muslim hau ni usnem banwan ngin pendep ya kini kekam but sekawai kalong providing and installing of a synthetic futsal ground including construction of covered gallery at Umtreu Umsning Riboy district kanero kabalakot hado lai crore arto saulak Hasan Hajar but kawai sekawai kalong nakbenta ban providing and installing of synthetic track
kabai MLA jong pi dang sudep keren, including construction of sub-base Chinchona Paham Sim Ribhoi District. Kabala kot syaka katsau kror arpu kendai lak kendai pesan hajar kaneru ka tender ngila dep kot ngila dep alot bat ka kam kan sedang no ha kini ki benai nak benta kajing mentoi jong ki kon samla but sakaway ka mga kwa ban ong hang ne kadai na benta ban providing and installing of synthetic football turf including construction of sub-base at Nongsder Ribhoi District. Kanero kabala kot chadok ka Shipho Kror silak nyapulai hajar kanero ka kam kalaya chakmat. Kini kidai tang kattu katne ki major project ki bangakwa ban yato hang ni nganong ya pi ka list kadang drong ladanga keren hang ni. Henry ngis ngau to ladang ikwa shisha bat pen kiu ya ka sport dang don kam shibu tang pilayo i ba ka kaladon ka jing sedap. Tengi apil ya kipai ba nong song snong jong ka them riboy tham tam ya ki khon samla ki jong ni nang yai tre shutom namar mentalei ke sarkar kala wanra ya shibun ki policies kumno ban ai mensim ya ki khon samla ban tre shutom haka sports haka por ka menchua lada pi represent ya ka state ka jong ni hoy kadon ka sports quota ya pi baknang bapin yo kam sarkar kadon R% ka sports quota kabapi hab ya kun para kitu ki bayo ya kato ka sports quota tang menta na kabenta ban ai men sim ya ki kon samla ban sim ya ka sports nak benta ban ai men sim ya ki kime ki kpa baknang bikin ai lat ya ki kon samla ki jom ni ban pursue ya ka sports ka sarkar Meghalaya kala de pass po ka cabinet ya ka Meghalaya outstanding sports person policy hakane ka policy uno lani kano ka represent ya ka state ka jong ni haka national game haka Asian game haka Olympics lada piyo medal bronze silver gold different category directly pindon kam shuban appear exam directly pinyo kam sorta ndai kata kala ai mensim ni pi menta tang iwe ipo sapo ka DSC lagi pawajar mut ki kon samla ki dia kene menta la pi tre shutom ya ka ai ko pi sel tenang ka sports directly la pi job pi yo medal hakine ki recognize sporting events pin yo kam sarkar directly but shibon ki scheme na benta ki kon samla ki jong ka yes Meghalaya ka don na benta ki sports club na benta ki ki bakwa ban le awareness program training program exposure program ka yes Meghalaya ka don ni don ya ka Meghalaya grassroots football centers hapo Ribhoi alone ni don khandai ki grassroots centers kaprat ngut ki coach ki bang involve na banai training ya ki kon samla ni don ya ka kumaong menni ka Hello Meghalaya ka Prime Meghalaya nila sedang ya ka Meghalaya State League kumno ban ai mensim ya ki sports club hanang bakin la ban sustain ka financial support ni ai ki don shibun la nga kren tamba hangne nama chief minister jong i dang don idang in kren shibun but kadang don show opportunity nang ne shikmat na kata kadaw sa shisim nga kwa ban appeal ya ki khon samla ki jong ni pi don bok shisha pi don hakani ka por kabak pi don ki support ka don ka jingerap ban le ya ka ai ka bapis na tenang the what pan sab ai ya ka ne ka opportunity but yai bot din but ka sports department feel free shim ka buha ba piyo sports minister daw badang samla one me show office pensngau ya ki ideas ki jong pi ngakloy ban ya trailan bat ki kon samla ban kun kiu ya ka sports hapo ka state ka jong ni jong ka RB DSA ya ki kam ki balale ya bat nakaliang jong ka sports department nga wan hang ni ban pensaki bangi ya don lang bat pi bat nakaliang jong kung mga lapensngau ya pi gitu ki project ngan yai botin nang baka kam kan de bagapor bat pinjo ro ya ki madan ki ba biang ya ka quality ki madan ki ba miet ki ba bha nang bikin long ki jingkerku ya ki kon samla ki jong ni